UMDC jangka seolah konstitusi kata iba titos tawa kain kumcu ibarang lu ICEM jangka ke ICC bamenta haka apa tarik April ajak apa irna senyang dao kau cakarai mau shui ap hapok area kreasyong te kumtan na kau yang jang iba titos tawa kain ira IT no iau kau hau soda jang karai mau shui kata iba kentiu kong sei te shua ban sa mi do khau te kong ai kublei nam ta jong phi iwe ki nong chong chnong hapo jong ka raj mau su hi bor ko we ki neu chnong te na du na jaran nong ba mau tong reng thanggal ta lang steng pedang duyong te ai kublei na ka ban ta jong phi lang iwe te ka de ka pol shua bangin sam yo du khau te u khau bala ai da MDC jongi jong seorang konstitusi iba titos kan ibalong lu kumu CM jong ka DC Council ti la ai senang dau khau ya ka raj hi borok ko we yo ki new snong man la ka we pa ka we ka thlu yeng tangkat iba kot ti kumta karpat nam ta jong phi borok ki nong sung snong pin pediang ya kai ka ba na kliang UMDC ula ai boron yo senyang ne khati ban ya dap lang ban ya kot lang ya borok ki longjing kumba mal si phau kilo ti ngin penduna tang ya gitu ki badan marwei ki ba shong marwei hayeng ta kito ngin longin penduna no ar kilo kin long pra kilo knang bangin yo ban ya dap lang borok as pa ar phau we ying ti kata ka de ka jing yo lum jongi hapo karat borok hi nyu snong kai yeng ki don as pa ar phu we ying ti kubun ngi ham pen biang daw nu khau pan ya pan kot ya borok ki thlu ying ti kadi ko por sho ban sam ti na kaliang jong MDC ru la phone yang một là đơn đại uy pat inong kren na kadi ko por na kaliang jong u ti ta nga khot ya i ba brap ya ka ba na kaliang jong MDC ula IT ya i to khndet toi kum ka jing tha message jong MDC te ai kum le ya u soldar u balong unong pe nong khmi ya ka ne ka laj mau switch ba lo ka we tin ma ta na kaliang u ba ti wong ai kum le ya phi ki ba ro ki ba don ha kinong yong sinong jong ka laj mau switch ki ba ya kendu kum kan ne ka jing siam jen ja ha ka ba nimla chu ban ya de ya thi ki ka mai ka e jong phi tin ma ta kum ka jing na yang ni ba rit ki yang u wala ban kenel ban ai tang jing ai ba rit ne se phim dat sngo nyu ko la da kalong ka ba rit nei ba phin ya sim malong tang ka jing ka khu ka ba rit ki yang u